Kawei ka riewkynthei jong ka Ukraine, ka Olga Karbus, kaba la duh noh ïa la u lok na ka daw jong ka thma ha Ukraine, ka la wan sha Dubai ryngkat bad ka khun kynthei jong ka ha u snem 2022, na ka bynta ban tei pat ïa ka jingim kaba thymmai jong ka. Hynrei ka jingkiew stet kaba dang shen ha ka Gulf ka la pynmih biang ïa ki jingtieng kiba ka la pyrkhat ba kan ïehnoh shadien. Ka la ong ruh ba ka thma ha Ukraine ka la shim bun kiei kiei na nga bad ka khun kynthei jong nga, u tnga jong nga uba la shah pynïap, ngi la shah pynkynriah jaka bunsien, ngam lah ban mutdur ban ïaid lyngba ïa kano kano ka jingeh ha ka jingim. Don ruh ki por ki ummat ki tuid hapdeng ki jingeh kiba ka ïakynduh. U tnga jong ka, u Yuri Volko, u la shah pynïap ha Kharkiv, ka nongbah ba khmat eh jong ka dong mihngi jong ka Ukraine, ha u snem 2022, ha kaba ka kali kaba u leit ban ïarap ka la shah siat ha ki shipai Russia. Hadien ba ka la phet na Kharkiv, kaba hap hapoh ka jingsynshar jong ka Russia ha ka por jong ka thma, ka kong Karbus bad ka khun kynthei jong ka ki la leit buhai shnong bunsien ha kylleng ka Ukraine shuwa ba kin mih noh na katei ka ri ha kaba kut. Ngi la hap ban leit sah 13 sien na kawei ka nongbah sha kawei pat, ka la ong. Man la ka por ban lum ïa ki tiar jong ngi bad ban wad ïa ka ïing kaba thymmai ka long kaba pynshitom haduh katta katta. Nga la poi sha UAE ryngkat bad ka khun jong nga ka Maya, bad tang katto katne tylli ki jaiñphong 4 snem mynshuwa. Naduh kata ka por nga la trei shitom na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka khun jong nga. Khyndiat sngi shuwa ba ka jingjur kan sdang da ka jingshah thombor pynrem jong ka Iran ha kylleng ka Gulf, ka la ong ba khatduh ka la sdang ban sngew hadien 3 snem ba ka jingim jong ka ka la wan phai biang sha ka rukom kaba rim. Ka jingtieng kaba khraw tam jong ka mynta ka long ba kan hap ban phet rieh biang bad ka khun jong ka. Mynta ngi la ïasah ha kajuh ka apartment la jan 2 snem. Ka khun jong nga ka leit skul man ka por. Kan long ka jinglong kaba pynsngewsih shibun eh ïa ka lada ngi hap ban kynriah biang, ka la bynrap. Hynrei ka jingsawa jong ka jingshah khanglad jong ki missile halor ka suiñ bneng jong ka Dubai ka la wanrah biang ïa ka jinglong barim. Ki jingbthei ki bom ki wanrah biang ruh ïa ka jingkynmaw jong ka thma. Teng teng ka met jong nga ka khih namar nga kynmaw kumno ka la ong bad kaei kaba la jia ha kito ki snem. Nga dang pyrshang ban shong shngaiñ bad ym ailad ïa ka jingtieng. Wat hapdeng ka jingïakynad ka ong ba ka dang shaniah ha ki bor synshar jong ka UAE. Nga ngeit ba kin lah ban pynbeit ïa kane ka jingïakynad da ka jingïadei sha ka jingïasngewthuh jingmut katba lah. Hadien shi taïew naduh ba la pynjur ki kam shipai, u President ka Iran u Masoud Pezeshkian u la pan map namar ba u la thombor ïa ki para marjan jong u kiba don ha ka Gulf. Hynrei ka Iran ka la ïai bteng ban siat ïa ka Bahrain, Qatar, Kuwait bad Saudi Arabia da ki jingthombor ba thymmai. Mynta ka sngi Thohdieng ka tnat kam puing jong ka UAE ka la pynmih ïa ka jingpynbna kyrkieh ha kylleng ka Dubai kaba kyntu ïa ki nongshong shnong ba kin wad jaka rieh mardor hadien ki jingmaham jong ka jingma kaba lah ban mih na ki missile. Ka UAE ka la pynbthei ïa khyndai tylli ki namdieng ballistic bad 109 tylli ki drone, la pynthikna ka tnat ïada ri. Hapdeng kane ka jingïakynad kaba nang kiew, u Myntri Kam Bar Ri jong ka Ukraine u Andriy Sybiha u la ong u la ïoh ïa ka jingpynthikna na ka sorkar jong ka United Arab Emirates bad ki nongshong shnong jong ka Ukraine kiba don ha kane ka ri kin ïoh ïa ka jingïada. Kumba 2,50,000 ngut ki nong Ukraine ki don mynta ha ka thaiñ Middle East. Na ka bynta ki nong Ukraine, ka Katerina Moshcheviev bad u tnga jong ka u Dmytro kiba la leit sah sha UAE na ka bynta ka jingshngaiñ ka jingshah ngat ha kawei pat ka jingïaleh kaba jngai na la ïing ha Abu Dhabi, kaba dei kaba khatduh eh kaba ki la khmih lynti. Ka sngew kumba ka thma ka la bud ïa ngi haduh Dubai, ong ka kong Moshcheviev ha ka kot khubor The Independence. Katei ka longïing ryngkat bad ki arngut ki khun shynrang jong ki kiba dang 8 bad 2 snem ka rta, ki la leit sha UAE ha u snem 2024. La antad ba ki don kumba 6 million ngut ki nong Ukraine kiba la leit shabar ri hadien ka thma. Ngi la mih na Ukraine namar ba ngim kwah ba ki khun jong ngi kin sah ha ka jaka thma, ka la ong. Hynrei ki jingïohi ki namdieng jong ka Russia bad ki drone Shahed kiba her halor jong ka ïing sah jong ka ha Korniche bad ka jingsawa jong ka jingbthei kiba jam katba ki kor ïada suiñ bneng ki khanglad ïa ki, ka la pynlong ïa ka ban kyndit bad sngew lyngngoh. Ka la wanrah biang ïa ka jingkynmaw ba sniew tam jong nga shaphang ka Ukraine, haba ka longïing jong ngi ka la rieh ha ka kamra shet katba ki nong Russia ki dang bom ïa ka Kharkiv, la bynrap biang ka kong Moshcheviev. Ngi lai ngut ngi la thiah ha madan jong kawei ka jaka ïeng bos kaba don ki kynroh kiba jylliew bad khlem ki jingkhang. Namar ba ki jingshah thombor jong ka Iran da ki drone bad ki namding dang shen ha kylleng ka Kyiv, ki kham duna shibun ban ïa ka jingshah bom jong ka Ukraine kaba ka la mad. Ka la ong ba kam don ka jingsheptieng. Nga la ju mad ïa kane mynshuwa, ka la ong, bad nga sngewthuh haduh katno ki kor ïada suiñ jong ka UAE ki ïaleh pyrshah bha. Nga sngewthikna ba nga kham shngaiñ hangne ban ïa ka Ukraine. Ka Kong Moskvichev ka la ong ba ka dang duwai ba kane ka jingjur kan kut noh. Ngi tip ïa kaei kaba ka thma kaba slem ka lah ban leh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka thma ka dei ban sangeh noh. Kawei pat ka nong Ukraine kaba don ha Dubai, ka Alexandra Kovorukha, ka ïathuh ba ka la leit sha Dubai 6 bnai mynshuwa hadien ba ka la leit sha United Kingdom. Bad ka jingma ka la jan biang, uwei u rocket u la shah siat ym jngai na ka ïing jong ngi, la thoh ka Kong Kovorukha ha ka Facebook. Ka ong ba ka khun jong ka kaba dang 7 snem ka rta, kaba dang don hapdeng ka jingpule, ka tip kaei ka thma bad ka ïaleh ban pynkhlaiñ lade ha ka jingim. Ngi donkam ban nang ban don ïa ka plan ha man la ki jaka bad ban long kiba pynkhreh na ka bynta kano kano ka jinglong kaba lah ban jia.